jingpule woman kasmi Kajingpule na ka kitab meningkong kis iem kelendong ka arpu wei kan khot khat hinyo hadu arpu khandai. Tika ktien utrai kalawan ho Elijah nong Tishbi ka ong yeng len yakindu yau Ahabs im Israel ubadon ha Samaria udon ha kabri so wan unabon ba ulet benda khol yaka pin ong kumni ha utrai uong na lor ba me la penyam me la kuruk ru ong sa kumni ru ha utrai uong hakata ka jaka pa kikso kila jlia ya kasnam unabon kikso kin sa jlia ya kasnam jomiru Ahab ula paiktin ya Elijah mela shem yanga mo ko nong shun junga ula juba hooi ngala shem yami namar meladi yala de bende ya kajingpom man hakmat utrai to tem ngan sa pen so sat yami ngan sa salin yami ngan sa pendu khot ya ukenja shinrang baro ubadon jingye de bat kiying kasem Ahab lada udei umrau ne uba latluid ha Israel ngan sa pendong ya kiying jume kum kaying u Jeroboam kun u Nebat kum kaying u Basha kun u Ahijah namarba melapen ki ingkong yanga da kabayalam ya ki Israel banle bomman shapang ka Jezebel ru utrai ulaong kikso kin sabam ya ka Jezebel hapo kipod Jezreel lada uno uyadei jingdei bat Ahab uyap hapo shnong kikso kin sabam yu lada uno ubana ying jung uyap halum hawa kisim kasun kin sabam yu ompa judon ubriu ubadi yala de khnang banle ka bamman hakmat utrai kumbala le Ahab ubala sha penshoy ha katanga ka Jezebel ulale tang ki kam ki ba isait met suda da ka babut ya ki Blei thau kumba ale ki nong amor ya ki ba utrai ula bekrat pandub yo jaka ki Israel haba Ahab ula yusngo ya kini ki ktien ula kat yala ki jan ula kop da ki jan khan bad ula sha jingen ula thia ha ki jan khan bad ula le dia hadu kata haba ule chene shatai tiga ktien utrai kalawan ho Elijah nong Tishbi ka ong hato phila yu kumno Ahab ula penred yala de hakmat junga namarba ula penred yala de hakmat junga ngan om penso sat shu yu katba udang Henry ngan sa penjenjar ya ka ying jungu ha kisngi upfun jungu kaktien jong utrai kasam san phuwei kat khot iwei hadu saw khandai bat khat saw to isin yanga ablei kat kum ka jing chome to pendam ya kapap junga da ka jing subun ba kraw jome to sat phar ya ka sang junga to pun khut yanga na kapap junga ngatep yala ka jingle bakla bat kapap junga tingkren hakmat junga persha yame tang yame ngala le pam ngala le ya ka bapen smusi yame kumta medei hok ban penrem bat medei ubahong haba mibishar tutap yala ka khmat na ki pap junga pat to pendam no ya ka pap ka sang junga baro to penlat yanga na ka jingyam ablei nong yarap junga bat uthli junga un zero jam ya ka jingha jume ka gospel kat kum Matthew bukhui kila nong kapasan kat khat saw fulai hadu saw phupra
Pilayos ngo balaong, tu ye yala kilok, tu isi ya kinong shun jungpi, ngapat ngaong hapi, tu ye ya kinong shun jungpi bat tudway na kabenta, kitu kibale ben yepi, kumta bapindup long kikhun ukpab neng jungpi. Naba upenmi ya kasngi, haki basniu, pad haki babaha kumju, pad upenslap haki bahok, pad haki bomhok. Pikmi lenti benyo bainong ayu lada pi tang ya kibriu ki ba ye jipi wat unong krong khajna kile kaju parada pikren tang ya la ki lok hatu philale ai wa philla wat ki gentle kile ya kata phidei benlong ki ba janai komba ukpa bdeng jumpi ulong uba janai ka gospel jong utrai